Ha ka step jong ka 3 tarik u bnai Jylliew 2024, ka la don kawei ka jingïatyngkhuh kali ha ka por kumba 9 baje tam eiei, ha kaba kawei ka kali Alto 800, kaba don ïa u registration number ML05Z7613, kaba wan na ki thaiñ Guwahati, ka la ïatyngkhuh bad kawei ka auto kamai kaba don ïa u registration number ML10C8911, katba ka dang mut ban jam sha kawei pat ka liang jong ka surok, bad kane ka jingïatyngkhuh kali ka la jia ha ka surok bah ha shnong Umling ha Ri Bhoi District. Katkum ba la ïoh jingtip, katei ka kali Alto 800 kaba la wan kham stet ka la ïatyngkhuh bad katei ka auto kaba la jam kynsan sha kawei ka liang, bad u nongñiah jong ka Alto um shym lah shuh ban teh lakam ïa ka kali ba u ñiah, bad kaba la wanrah ïa katei ka jingjia. Ha katei ka jingjia, u nongñiah jong katei ka auto u la kham mynsaw jur na ki bynta ka khlieh, bad iwei ba shong ha ka kali Alto i la shu mynsaw manu mala. Bad kumta hadien ka jingpoi jong ka kali kit nongpang jong NHAI, la rah noh marmar ïa kitei kiba la mynsaw sha Civil Hospital Nongpoh khnang ban ïoh ïa ka jingsumar. Mar shen ïohi ïa katei ka jingjia, ki paidbah kiba ïohi ki la pyntip sha ki bor pulit bad ka National Highway Authority of India, bad kumta marmar ki bor pulit ki la wan poi ha katei ka jaka ban leh ïa kaba donkam.